khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Secretary Shnong Barim ka Lapangap, West Jaintia Hills District, u Bah Monbha Pyrthet, u la ong ba ki Karbi kim burom ïa ki pulit Assam, namar ki wan siat jri ban pyndik ïa ki paidbah jong ka shnong Lapangap, haba ki leit ot ïa u kba kaba la jia mynta ka sngi. Haba ïakren lyngba ka phone, u Bah Monbha u la ïathuh ba ki pulit ka jylla Meghalaya ki la leit ban synran ïa ki paidbah ka shnong Lapangap haba ki leit ot kba mynta ka sngi, da kaba pyntip lang sha ki pulit ka Assam. Hynrei kine ki Karbi kim burom ïa kane ka jingïapynbeit. U la pynpaw ba kane ka jingïakajia kan dang bteng, namar ki paidbah na Lapangap ki hap ban leit ot beit ïa u kba kaba ki la dep rep baroh shi snem. Te em ka nga kwah ban tip la mynta ka long kumno, ka jinghuri hura ka dang bteng ne ka dang don ka jingbym shngaiñ ne kumno shnong jong phi bad ki Karbi? Nga tharai ka dang teng hi ka jinghuri hura. Hooid. Bad ka jingshngaiñ ruh kan ym don, kam don hi ka jingbym shngaiñ ruh, namar ki pulit ruh kim lah ban ai ka jingïada ïa ngi kum ki nongrep. Hooid. Ki nongshong shnong. Hooid. Pulit Assam bad ki pulit Meghalaya ruh kim lah ban ai ka jingïada. Na kata ka daw kine ki paid Karbi ruh ki dang ïai bteng shi ïai bteng ban siat jri bad ban ïoh ïa ki nongrep jong ngi. Hooid. Te nga tharai nangne shakhmat ruh kan dang bteng hi kane ka jingïa. Katu ka jaka rep kba ka dei ha shnong Lapangap em katu? Ai, shnong Lapangap hangne pynthor kba jong Lapangap. Te ka mut ki wan pynwit, ki wan siat jri ki Karbi mynne. Man ka por. I kumba kum don jaka ban trei sha wei sha ar. Ki ap beit ïa ki nongrep jong ngi ban leit siat ïa ki nongrep jong ngi haba ki wan sha ka jaka rep. Hooid. Namar balei nga ong ba nga tharai ba nangne shakhmat kan sa jia biang kane jingjia kan sa ïoh namar ba u kba u dang don, u kba u dang don hapoh hali phi pat dep orang. Hooid. Na kata ka daw, tharai kane kan dang kham heh kane ka issue. Te mynta ki pulit Assam ruh ki don em mynne ne kim don mynne? Don tang pulit Meghalaya? Ki don, ki don pulit Assam bad pulit Meghalaya ruh ki don, tang ba kim lah re ban teh lakam. Oh, na Meghalaya ruh ki don shane sha Meghalaya, ki pulit Assam ruh ki don shane sha Karbi. Hooid, hooid, ki don la ka jong ka jong ka side ki. Hooid. Meghalaya ki don sha side jong Meghalaya, ki pulit Assam ki don shane sha side jong ki Karbi. Tang ba kim, ki pulit baroh arngut, baroh arliang kim lah kan ban teh lakam. Kim lah ban teh lakam. Kine ki Karbi ki wan siat beit ki pui ki nongrep jong ngi. Ka mut ki pulit Assam ki kim leh ei ei ïa ki Karbi haba ki wan pyndik ta. Kim ong ei ei ne kumno? Kim ju ong. Kim leh ei ei ki pulit Assam ïa ki Karbi namar lada ki leh makna ruh kine Karbi wat ïa ki pulit Assam ruh ki dang siat ka dei ki jri. Oh, kumta ma. Ta ka daw te kine pulit Assam ruh ki ong, oh, ba ruh ban ta ka Karbi ruh te kine pulit jong ngi ruh la ïa te ta ka daw. Karbi ki dang lad beit ban siat ïa ngi ki nongrep ïa. Ka mut mynne ki por ba ki leit ot ïa u kba. Ka mut ka dei ka jingïasyllok jingmut kan, long ïa pyntip kan ki pulit Assam ruh ba ki leit ot kba ki pulit Meghalaya. Ki leit tip kan mynne. Ïa ki wan ki Karbi, ki nym sngap ïa ki pulit Assam. Ki pyntip hi pulit Meghalaya bad pulit Assam. Hooid. Ki pyntip hi tang ba kine Karbi pat kim ngeit re wat lada kine ki pulit Assam ki khang ïa ki ban ym leit put sha kata ka jaka ba ot kba ruh kine ki Karbi kim ngeit re. Hooid. Kim sngap re, kim burom re te ïa ka jingkyrpad jong ki pulit. Bor pulit jong ki. Hooid. Te ki tur beit sha ka sha ngi ki nongrep jong ka Lapangap. Te mynne ngi ong ki Karbi ruh ki la rah ki wait ki ei ei ma man. Oh, ki rah ki wait ki ryntih ki aïu ki rah ki kynam ki ryntih. Oh, mynne ki la wan beit jaka ba ot kba em, ki la wan pyndik. Oh, ki wan beit direct. Direct beit, ta daw ki sa. Te mynne ki paidbah ruh ki ïakhun lang em nangne na Lapangap ruh? Hap ïakhun hi te namar lem la dam ïakhun te. La sha, la mynsaw te ki jong ngi ruh hap ïakhun hi ma katba lah mo. Nang ban lait na kata ka jingshah. Hooid. Ka mut kin ku kba dang bun phi ong, dang ïoh tang khyndiat mynne. Sngewthuh ba dang bun ku kba. Dang mynne dang ïoh tang khyndiat te. Hooid. Te ki pulit Meghalaya ki la bun dang wan biang mynta ka sngi sha shnong jong phi ne ki? Mynta ka sngi ki wan kumta shi 30, 30 tam ngut mynta. Em long hadien ba tu ka jingjia mynne dang phah pulit biang em sha shnong jong phi? Em. Ki wan mynne step, tang mynne step hi. Wan step ba 30, 35 ngut. Hooid. Te tang kita hi, te ki la sah hi shane kita kiba dang shu wan thymmai mynta sngi ruh ki la sah shane hi. Te ki ong tu ba ïap Karbi ki dei ba ïap na kaei ka daw? Dei ba ïa. Ba ïap kumba ïa ki na kato ka jingïa huri hura hi. Ïap hangne ha jylla Meghalaya em ong? Ba poi hangne ha jaka jong phi kan u ïap. Poi hangne jaka re ya. Te ki bun ki nangne na Meghalaya ki don em ba mynsaw? Ai? Na Meghalaya ki don em ba mynsaw na Meghalaya? Oh, don bun ki betu ba ngat jri ngat maw tu. Oh, tama. Te ki la thiah haei, ki la sumar haei? Ki nga khlem kylli re khlem pat ïa jingtip re kata te kine. Hooid. Ki na shnong ki. Hooid. La ïoh tawai ne. Hooid. Te ka mut lashai la sangeh noh ot kba, namar la ot sangeh mynne. Trai sangeh lashai trai. Sangeh tang sangeh. La shi sngi te tip. Haduh bnai aïu kan kut kane ot kba? Te ïoh haduh. Kan, haduh kut bnai 11. Mut November dang long kan November. Haduh kut bnai November, kut. Katno byrni shi shait ïoh na to na jaka ba ïa huri hura ba shait mih shait ot mynne. Ïoh jingkheiñ. Oh, to te phi de ki hajar byrni, hajar. Ka mut kin long pangap ki im. Na katu kba tu ma, kata byrni.